ko himen ko para bayit hautrai Jesus Khrist nadu mindakas ngilarung yaka ayom kabatimai ya usnem kabatimai jangka jimmane ya uble snem badka ayom advent kabamut ngilarung haka ayom jangka jingkemi lendi ayam jangka jing terang kerpang ya utrai haga jingim jangi ayam jangka jingid ayam jangka jimpen kuid ayam jangka jingwan pai te utrai ukot uvering iwe peiwe lemba keneka ayam tolong ke batemai haga jingmod tolong ke batemai haga mensiam tolong ke batemai haga jimpen kare tolong ke bakermen ngiki kristan gilong ki kon jangka jingkarmen namal utrai udangwan utrai unsawan utrai ulong ubabak ya ke jingkular badkatin lada utrai uong unsawan shisha henre ngimpatip ya ke por henry utrai udon para bor badni warladang ngim tip ya kapor janga jingwan jungu ngis ngot tekana badni ngeskem badni kermen ba unsawan ban bishar ya kibayim bad kibaya kane kalonga jingkermen jangi iwei pa iwei ko himmen ko para kadbangi puson ya ga jingkar dor jangani ka ayam ngilaban yo iru shaikadar laitili mat ka bakerpa yaga jingka jungu Khrist ha Bethlehem kalong ka history kalong ga jingjia bashisha omdon mano bakentai ne kernakli habangi krensha panga jingka jungu Jisu ha Bethlehem baroki menju badladangi lesha Jerusalem habangi poi sha Bethlehem ni sngotu ba u Jisu lawan syakane ka partai balaka ya u Bethlehem te kane kalau ka history bad ka history kadon nagabenta jongi ben kadau yangi ya u Khrist ke jingjia baro haka por janga jingka jongu Jesus Khrist kalong ka dakka shin janga jingka u Khrist bad kane kalong ka dakka shin janga jingka jongu nong pene bani baro ngi pediang yaka mat bala baar kabangilaban pediang bangilaban puson mendakasni kalong yaka Jingmaïa jongka jingdon jongu Khrist hoy kikun ke bala im haka poru Jisu kila yoi yaw Jisu don ke bang ngeit hau Jisu don ke ba bod yaw Khrist badu Jisu layap hadin laipo laisnem bad ka history ka on ula mipat na kabaya nangda ula kyusha beneng daka ba pinku bor daka ba pinkalain bor daka ba ay bor iya ki apostol jongo ban pinpriang iya kane ka kubor kadbangi im hakene ka por ba minda hadin ar hajar snem lese ngila banong ngimdon kano ka dakap shin ban yo i henry ngi im haka Jingmaïa kaya ka Jingmaïa kaya ka mystery kalong ka balang Katholik ka balang jongi kalong ka Jingmaïa haka balang u Jisu udon ka jingdon jong u Jisu ni yomad minda lemba ka balang kane kalong ka Jingmaïa habangi pediang ya u Jisu haka Eucharist bakoid habangi leit pla ki pop jongi habangi kot ki lingdo ban pensula ki bapang habangi yopediang eka baptisma habangi yopediang eka Sakramen jimpensken habangi yopediang eka Sakramen jinkan diu kurim habangi yopediang eka Sakramen jingandang lindo habangi yen sakina ka benda kaneka jingandang lindo kaya ka bangi yo kaya ka bangi snutu kaya ka bangi ngel baka jingdon bamayan jungu Khrist hakine ki Sakramen baro kabangi yomad lemba kabala ngim yo yaw Jisu markoman kumba kibriyo ke bala im haka por jongu Jisu enda la kaya u enda ula helasan
Kane kalong ka jingya mar jong kita ki buriu ha ka por jongu. Minda ka por kala yai shakama. Henry ka jingay kanang yai shapran. Bad ki Kristan ki kongo ki id bad ki burom ya Jesu. Bad ki traishitom ban ya ka jingi kai jongu Jesu Khrist. Bad kane ka jingi kai bad ka jingdon jongu Jesu ka wan shangi lemba kane ka Jingmaïa jong ka balang. Ngim yo ini. Wan habangi shimmenda mas bakuit. Habang ipediang ya Jesu haka Eucharist bakoy haka communion bakoy ngim yo iya Jesu markama Henry ni bag niya mat ya ka bor ka itiar bag ka jinga jong Jesu lembaga Sakramen ngim laban karanga kali kata ka Jingmaïa ipediang ya Jesu haka dur jong upu bad haba ulinda om ka metu Khrist ni om amen nemar kane kalonga Jingmaïa haka ne ka Jingmaïa ni lemba kane ka Jingmaïa nginang yomad ya ka jimpen koi namar kane ka Jingmaïa kalonga bashisha wadlada kalonga Jingmaïa kalonga jingshisha ha ka jingim jongi ba kane ka jingshisha ka pelong yangi ki kun ba ye jong utrai ba kane ka jingshisha ka pen kud yangi kane ka jingshisha ka penim yangi kane kalonga jingshisha ka bangide ban pediang na ka balang bakoid bananda haka ba yim ya ka Jingmaïa haka jingim jongi ni kimilindi sa kaway pa ka jingjia kata kalonga ka buram jong utray ya ka jingwan jong utray haka buram kumba ulakular ban bishar ya ki bayim ban ki baya ka jingwan baningkong hal kalong hajaru ha Bethlehem ke jingwan baar kalong haka salonsar haka partay salonsar bar unsa bishar yangi baro haka burom habaw ula waningkong hagane ka partay kibriyu baro kim shimla yo iya ka burom kim shimla kein kordor yawu bad kim shimla ay jaka ka yawu bad ula kila kendait no yawu ban ka haka semasi Henry haba ula wan haka burom haka bo haka por ba ar haka burom kalong ka por baru ki buryu ken kongo yawu wad ya ki to ki bambat kongo yawu wad ki bambat pediang yawu ki haban yang hakamat ka burom jongu tinaga taga daw ngala om habangi stang iya kane ka ayom temai aduan ngideben puson iya ka jingka jongu Jesu ha Bethlehem ka story jonga jingim jongu ya ka Jingmaïa jonga jingdon jongu Jesu ha ka balang bakuin bad ka jingwan ba ar jongu ha ka buram bad de na ka daga daw ha ka bas ngutu ya kane ka binda ladangi paisha ki jimpule baro kan shai ka dariyangi ka e ka ba ka katino ble ka karenhangi ka hikayangi ba habangi puson naka kitab ay Isaya nongya tulepa ngila yosngo ka Jerusalem kan kelalong ulum ubadon burom ubakinjang tam banyaki way patkilum ladangi leisha Jerusalem ladangi pet shakita gilum Jerusalem ngim yoi kano ka jingya per ulum Jerusalem umday ubakam kinjang banyaki way patkilum kilong kaju Bad kabangim yusngo nagajimpulesha pangulum Jerusalem lum Sion ni perkat ulum ubakenjang palat kum Everest emde kum dar. Henry kae kaba pelong ulum Jerusalem balong kibakam kerepang namar ujisu usyong ha uta ulum. Haba ujisu ulastang ban shang hauta ulum haba ujisu la yain hauta ulum haba ujisu la shashitam hauta ulum ulayo iya ka jinglong kabakerpang lemba ka jingiap jongu ula penkenjang iya uta ulum omde na marka sais jongata uta ulum Henry lemba ka jingkui bad ka burom kabalawan hiar hauta ulum haba ka burom jongu ble kalawan hiar hauta ulum baru ka parte ki paisha utaulum namarom de namarba utaulum Henry namaru Jesu ubala shashita kane kalonga jinglong ka bakerpang jonga Jerusalem badulum Jerusalem haba Isaya nongya tulepa ula yatulupa haba Jesu lastang ban shong hakaburam ha utaulum baru ki jinglong jonga parte kala
Ya baru ki merat ki mereng ki ba syirke ki lastam ben Yesu. But ki buri ki belodon ke jinglong ban yele tuma kila ino kata ka jingkwa ban yele tuma but penban kila stam ban ya ketup markel yang da ka jingsuk kila ino ya ki sudoi joki lese hakene ka por ba menda ka eka ba de jia ha ka jingim jongi ha ka ba puson ya ka jingdon jongo jisu ino ya ki tiar tuma baro ya ki atom bomb ya ki nuclear bomb baru ngideben bratli bat kita ke pisah bangi pelot kadeben pelong nakabenda ban yarab iki baduk ban isne lem iki wei ngilaban puson habangi puson haduk katno kiri baper ki pelot ya ke pisah ki bu ya ke budget bansna ya ki tiar ya letuma nakabenda ki aircraft bayaletuma nakabenda ki shipai lada omdon kataka jingyale tuma kanjindala bashibun hadu katno nginjindala yo ka pesaka tenga ban penbiang ye ki badu patoin saudon jangiendre marshi teng jonga kaspa jonga perte minda ka pellut nagabenda ka tuma habamot ki bri kimbat pediang pura ya jisu wat ye ki ri bade ki ri jongi kristan ro ki bakot yalade baki pediang ya jisu kimbat chambang ba ek jingmut jongka jingwan jongu jisu bat ka jingsuk bat ka jingit ka ba ulawan ra kumjuru ko himmen ko para habangi puson shapanga jingkot jongu jisu yangi vei pai vei naka lembaga shitti jongu paulus pakusha rom bat kumjuru lembaga gospel kae ka bangi yoi ka jingwan utrai kalajan ka ba mot utrai ude ban penkalaya ka jingem jongi utrai ulawan ha Bethlehem la kaya ha Bethlehem uladon ha pedeng jongi ha ka Jingmaïa ha po ka balan menda ni don kam ban pediang ya ha ka jingim bale ka don ka jingya kolmar bale ka don ka jingya umsnam bale ka don ka jimben ya bruyu bale ka don ka jingkuri ura ha pedeng jongi ha ki inga sen jongi ha ka jilla jongi ne saudong jonga jilla jongi ha ka jilla ba per ha ka ri jongi namarba kane ka bor jongu jisu kampat shim rumba hapo jongi wat mindaro ngite balengim padon internet hado minda namar ka sarkar ka ting lada don ka internet ki brio kin stamban pabiang ya ki message ya ki kubor kaba pinki yim ya ki brio ban lesniu bale u jisu umla ban sanshar yangi hoy ngi don ki jingjia bas usi saudong jongi na marka jingjia bas ngausi saudong jongi hatong ilaban yai shile yeki kamsuniu ban penjot biang yeki himen ki para jongi omla balong nama kane kamde ka kubor jongu jisu kalong ban pendono yeka tiari ale tuma ban pendono yeki jingya shun jongi ban pendono yeki jingya jingpehuin jongi ban pendono yaka jing auria jongi ban pendono yaka jing le tamasha jongi ban pendono ya bahar ke mensi yang baman naka jingim jongi kane kalong ke jing god jongu jisu lada jisu ujan badni ngide ban kalalong ko jisu ngide ban pediang yaka jinglong jongu ban ngide ban penganjang yaka jaka sa jongi shakaburam yaki inga sem jongi kade ballong kam kinjang ban yaki wei pat ki inga sem namaru jisu shong hapo jongi yaki jingim jongi kade ballong kam kirpang ban yaki wei pat ki buryu namaru jisu shong hapo jongi yaka jaka tre jongi kade ban kalalong ga jaka bakoi namaru jisu shong hapo jongi yaki jingran kana jongi kade ballong ga bakoi namaru jisu sen shariangi yaka jingede ching shisen kade ballong kam koi kalam kano ke jingya pai ke jimbishni ke jimbita na mau jisu ushang hapo malla pa iwei nangi bad haba ngidon kum ke jinglong hapo jangi kumbau jisu wang ngin salong ke jaka badon ke jingsu badon ke jingin bad khangda ngin soya jingmod jonga jimbu yabaro santili ki mumbati badka Christmas wreath banrake yaka jingwan jongu Khrist barhanda baro ki jimpen kare naga binda ka Christmas kallang ka basaiso but bar ki briyu saudong jongi kinstang ban peit yangi banong
Peit kataki ingasem kalong ka baba shibun hakene ka ayom. Peit kitaki kun kilong ki batifsni. Peit utau ramba ulong ubaya pe shibun menshua ulayat kumno minda peit ke jinglong jongu u peit bha usumar bha yakalo yakikun u don ke jingede bha but ki marjan marpa. Peit kata ka longkumi kayim kumno kala koid ikoid bha ik jingim jonga bale namar ki ong ngi reke Christmas ngi pen kray naga binda ka Christmas ko himen ko para ya ke jing reke Christmas kadeban longga dakka shin jonga jingkerla ha ke jingim jongi kamindo ayu yangi ha ka kirteng jonga Christmas ha ka kirteng jongu Jesu ngi di buai tanglang ngi tu ngi penjat ngi penya ngi pensniu ngi penki ya ke jingya snam saudong jongi kamindo ayu kam dame ngilongi kon jonga Christian state Meghalaya but kam palat hinye % ngilongi Kristan haka state jongi ladang imdon kane ke jingi bi jongu Khrist kamindoi ayu bangi kot ya lade Kristan kawai pat ke liang ngi kot ya lade Kristan henre kawai pat ke liang ladang imla ban pensenge ya keno ki kam jingya snam kamindoi ayu bangi im Kristan ujisu ula job ya ka parte da ka jingid ujisu ula job ya ka parte da ka jingya Aisha ujisu ula job ya ka parte da ka jingduai tongin long ki kon ba job ya ka parte da ka jingduai ai ka Meghalaya ka Rikasi Hills kan kalalong ga jaka badon ka bor bangin kalalong ulum kinja namar ka burom jong utrai kan shang haulum jongi haulum Kasi Hills ha ka lum jaindia bangin salong ki kun padap da ka bor utrai kane ka de ka jingang no jong Jesu ha kane ka ayam advent ai ka ayam advent ka pendimai ing iba hipai bangin duai na ka binda ke nong shul kumpa u master jongi u kenra jongi u hikai tongin duai na gabinda ke bale ben yagi tongin i yakinong shun jongi hangda ka jingi bi jongu Khrist kan stang ban priang kerlain ba lemba kata ka jingi bi ka priang kami nakinga sem jongi naga donu jongi naga jilla jongi kan pen kala kompong ya bar ke nong shun saudo katiar ya letma kalau ke jingid ke jingi bi ka mina u Khrist tongin duai naga binda kane ka jinglong kaba kat bangistan ya kane ka ayam ay nginam pen kala ya ka parte pen kala ya kinong shun da ka jingi ka jungu Khrist ko Jesu ba id ni id yame ngis ngu yame ngi mane yame namar medon hajan yangi medon hapo jangi medon hakabalang hakajimaya But medang van biang haka burom jame. Sensyar yangi. Bangin ino yakino kino ki kamsnio. Bangin burom markelia. Bangin id ive pa kumba malaki kayangi. Enyaro yaw try Jesus Christ.